Presiden Kaseng HYC uba Roy Kuparsan Ram ulabu kecingkeli hakanu kebenta jong kekirnget kabahandriyo kariti sensyar kari India la tho abaka sarkar jilla kan siu tulab yikinong tray ki district council kecingkeli kalong bakanja ayu yakabor balat duat jong ki district council ne hatu ka sarkar katmu ban kni no yakabor jong ki district council Uba sindram ubo kajingkeli ya kasorkar bakal le komnu ya ki hok jongki district council hakbaya day bakajinglom ya ki khajana laong bale se ki don ki bor banabar bagi thumu ban pendo ya ki district council laong ban kaliang kaseng kin long ki balakoloy ban pej perman Sin gitu. Toh. Biar. Toh habai dei ka ngiyoi ka jingkren jong menteri rangba jong ka jela ka jong ngi menen ka sngi. Ban pentep ba ka sorkar jela. Kan sedang ban siu hino daladi ya ka tulop jong ki nong tre jong ki district council ki laitli ki district council ki badon hakani ka jela ka jong ngi. Hadin mangiyoi ya ka tu ka jingkren jong chief minister ba penpau ba ka sorkar kala syem ya karai na taban ban siu no na du ka sitrik na wieng jong matau snam ba ka sorkar kala snai ka komiti ban ya kren ba ki laitli ki district council ki badon hakani ka jela ka jong ngi. Nakaliang jong ka sengi kwa ban penpau ban panjing syai na ka sorkar. Halor kini ki bentah harum. Kabaningkong ngikwa ru hot shwa bangin ong bangin kersan na ne bangin persya ya kani karajo ka sorkar ngidon kam ban sngotu ya ka jingmun hadin jong kani kai ka ban kata ya ki district council kai ban kata yangi kum kita ki boong mangidon kam ya kata ka ya ki district council na kamtaban yada ya ki riti ki dostur ki jongi ya ka sensyar ka khadar ka jongi ya ka khendo ka siap ka jongi kabanengkong ni hak ban ni kwa ban yo jing pensai na kaliang jong sorkar la ne do chief minister ka jong ni kalong bahai la tho hapo ka six schedule jo ka la ne hapo riti sensa jong kari India ba ka sorkar kan siu tulap ya ka district council na markat kom ka jing suthu ka jong ni hapo ka six schedule jong constitution jong kari India kala de ban kerensai ba ka district council kan don la ka jong ka fund bat nakata ka fund kan pentulun ya ki kam ki jong ka la kalong ban siu tulap ya ki nong tray ki jong ka la kalong ban siu tulap ya ki MDC ya ki EM la ne ya ki executive member ka district council tingi kwa bentep baka sorkar lakan wanra ya ka jingkela hapo ka six schedule jong constitution jong kari India nakabenta ban wanra ita ikendon iban ong banang ni syakmat ka sorkar jela kan syim ka jikli ban siu ya kata katulop jong kinong tray jong ka district council kabaar ka district council kadon ya kata kentin ka bong autonomous district council kamot kadon ka autonomy ka jinglong independent ka jong ka hapor bala prung ya khanet banrio haka riti sensyar kari India lawan rak nang ya kini gir kom sensyar hang ni hapo girilum ki jongi hang ni hapo Meghalaya bar hakiwi kirilum ki badan hapo ka thanchate la mingi da ka jingmut bakin don kum kini ki bor sensyar ki ba hapo jongka kindon ki dorbar trairi kindon ki dorbar kur kindon kiwi ki dorbar trairi ki ba ya ha bar karukom im ka jongi telada ka sorkar mentang kan rai ban siu no maka ya ka tulok jong kinong tray sorka jong kinong tray jong ki district council syai kan don kata ka autonomy la ne kata ka jinglong independent jong kini ki district council hatu unong tray jong ka district council menta unlong loyal yano la unget ya ki EM la ne ya ki member jong ka district council ki MDC ne unget ya ka sorkar ka basiu tulop ya ki te kata ka autonomy ka bagi district council ki don kanom don show te kata ko wi ka bangi kwa banyo jing pensai bahwa ngiyo ka jing kren jong chief minister jong i ban ong banginom kata ya ki kam ki baka district council ka le ring ngide man so thu pat ba sisin ka pila siu tulap ya nur ya no pila ayu ban si nakaplating ka jong ka sorkar utu unong sya siu tulap un sngap ya ka district council ne un sngap ya ka sorkar jela usket 3 jong ka executive committee la ne usket 3 jong ka legislative committee un sngap ya no la un sngap ya ka sorkar jela ka bai tulop ya ki ni un sngap ya ka district council la ne ki MDC bat ka baar ka long ru bala ka sorkar ka siu tulop tangi kinong train kan siu tulop wadi ki MDC wadi ki yam ru bada kata ka por la kata ka office of profit ka office of profit kan long attract ni ya ki MDC pingi hak ban ya syai luar kita ki bat ka balai ka bodon kam ya menta ka long ba ka sorkar ka rai ban siu ka tulop kinong train la ka sorkar ka rai ru ban syem no pat ya ka baha ka ba ka district council kayo la ka long na ki minerals ka district council menta ka don ya ka fund ka ba ki lum fund lembah ki minerals
bagi kali lembaga jingshim ya ka professional tax bat kiwe tementang ka sorkar kan le kumno ya kita ya kata ka hok jong des council lagi des council kinang don hok ni em ban yo ya kata ka share ka bagi juyo bro kata ne ka sorkar kan shimno ya kita ru kan mentoy ayu mengindon ya ka des council ada ya kata ka hok ya ka ba ka constitution kala ai ka riti sensar kala ai ka bah ka des council kan penmi pisa daladi ya ladi na ka benta ban kersyan ya ki jingdon kam ki jong kala kalong ban siu tulop ya ki nong tre la kalong ban siu tulop ya ki MDC ban siu tulop ki bat ban pendon kam hakiwi kiliang ya kata on shimno da ka sorkar ngam trai ba ka sorkar kan shu ai yu tulop kan poi ka por ba la da ka sorkar ka pulut kumbuong chief minister menen bah GHDC tang ban siu tulop dan kam nyo pau kror ka sisnam kajingkeli kalau katakan nyo pau kror kan yo na ka sorkar jela ban penmi na ka bentang ban siu tulop ya nong trai lada kanom ketaj la ne kanom shimno ya kata ka share la ne ya kata ka bah ka ba ka district council ki yo tiga jingkeli mentang ngikwa ban keli ya ka sorkar ke karai ka jong fi la hapor la da fiong ba fin siu ya ka tulop fin siu tulop ya nong tre jo ka district council la fin kini no ne em ya kini ka bah ka ba district council ka yo ti kita gi digilai teli ki bang ngikwa ban keli ya ka sorkar ban ngikwa ro ban ai jingmut ya ka sorkar bah ka jaka ba fin wan ra ya kum kini kirai kiban kata ya ka autonomy lane ya ka jinglong bakerpang lane ya ka jinglong independent jo ka desa council pihak ban ai jingmut ya ka desa council bagi di ban penklan ya kata ka ya kata ka jing ya kata ka kabor ka jongki na ka bentaban penmi bisa pidai ban penduna ya kinong tre ka jaka ba fidon kam san phongut menta ka desa council ki thong san spa ngot kata ka saus pak san phogin tiu tulop na kumbong fi ka GHDC ga garwel satu anmas desa council ka hab ban siu tulop nyo pokro sisnam re ka jing mi ka jong ka dai lai pokro ka jing keli kalong balai ka poi sedu tau put hatu kim so thu si yala ka jong ka bor la da fidon kam nyo pokro pihak ban penmi ru ya ka pisah nyo pokro tengah semua ba ka sorkar ka jaka ban sim ya kum kini kirai ki bala ban kata ya kani ya ki desa council ya ka autonomy ka jong ka desa council kam dei ban wan sim da kum kita kirai ki boong bakan siu tulop maka ka sorkar kala de ban karai menta ban le ya kum kini kala ban kata ya kata kajing ya kebor nyo ki desa council namar hak bakat do hi lada pisiu pisa pihak ban penmi ya kata ka pisa bat na yon penmi ya kata ka pisa ka debet lang ba ka sorkar kan poi ka por bakan sakni lut ya kata ka bor ka bakan desa council ka don nam ta belum ki tax ki ba fair ban lum ya ki ban yo ya ka share na ka sorkar ka jing si sya ka sorkar ka di ban ai sya ka desa council ya ka share ka jong ka por ka babyang kan ki mineral resource ka sim ka sorkar ka transport naki kali kita kasim ke sorkar dari katnu kami bat katnu ka di bentar jo ke desa council hadu mentar umpat desa ka sorkar kam jupen bana bapet napo ka uput rekam jong hasil autonomous council ngiyo lum kat ni ka tax bat nakani ka tax ka bha jong ke desa council ka dekat ni dari namar baka sorkar kam ju ya thu ya kata lada fidon ka parti ka baru lah pok KHDC da ka bayahap jingmut baka bat ka baru lah ka sorkar ka ai kelut mensiam ya kata ka share ka jongka ne lada fiyo ya ka parti ka baru lah pok desa council da ka bom yahap jingmut baka sorkar ka bat no ya kata ka share lane kam ai kum baka dai ban ai tinging yu iba ban penbahi ya ka desa council kam dei kan ni kalenti ban ong mangin siu tulop no mangi na du ka sitrek nai weng nang ni sya khamat ngin le no mangi kum tan re ka dei ban penbahi ya ka desa council ka por menta ka dei ban penbahai ke desa council ban penklannya ke desa council ban kenturu ya kini ke desa council ba pimdei ban bam hati kit kulai Kaumut bala da fidon ibor ban penmi pisa sispa dingka pi pelut ru sispa lan pelut dunakan ndai ban ong ba film pisa sispa pi pelut aspa pi pelut sanspa telarang ile aku ta kadai kan bangin poi kum poi ka GHDC ban poi kum poi ka GHDC ba mla syu ban siu ya tang ya ka tulop jong kinong tre ru ngem tep ki perkhat akan kaliang rena kaliang jong kaseng ngi kwa ban yo jing shai shwa ya kita kilai tli kimat ke beningkong ka hae la tho kon ha ka schedule baka sorkar kan sim ka banta ban siu tulop ya kinong tre ka baar kan ja ayu ya kata ka jinglong ya kata ka autonomy jong kini desa council bat ka balai ba hatu ka sorkar katmu ban kini no ya kani ka bor juga desa council lana ya ka hok juga desa council ban yo ya ka share ka jongka na ka sorkar jalab kum juru ya ka bor ban sim ki tax ti kita ki bangi kwa ban bu hakmat jong sorkar baro ngi susu ba collection ha GHDC ru kalajan hatu PE ba kani ka don kanono ka jing le ban yo nong san persai hi na jing sisa ngim kwa ban kren political ngim kwa ban ya ketat yang baide baka sensar ka kadar lan yang baide baka kam sanji masima nrai kumba pahi kidak kisien balai kami kani baru ngitu
Kajing mi jong kani ka de namar ba 6,000 banai kinong tre jong ka Garo Hills Autonomous District Council kim Shimlayo yu tulam. Kabaar kung buong Hiu Chief Minister ba nyo ka GHDC ka ban pulot nyo 4 crore tang ban siu bay tulok bikin nong tre kat ba ka jingyo ka jong ka de tang lai 4 crore. Bat ngitip ru ba ka election sa ka GHDC ka de ban long hong news nam uban wan. Baliasi ka sorkar kam kwa ka parti la ni ka kabayalam ka sorkar kam kwa ban kata ya kanam tag ini ginong tre gibetre po GHDC kala bande tang ka jing persyang ban yo onong sanhima habay de bakni karay jong ka sorkar ka bangimla ban len ya katan ringim tepat kay gajeng mot halendet jong kani karay Pi bengi iru ahal